Hangne ngidon kum ki nong kersan, no ki nong kersan ber ki nong tray jo parti, nama kum bangi letep baga bibi kadai tai ke parti halu menta kadai bikin kersan pa ba. Te na kata kadau kum ki nong tray benong kersan jo parti ki ba hapo ko korwat ko soti. Na kaliang jongi ngi hangne ngi PUI ngidon tangkin nong ki nong yalam ki ba khamat. Nama ki pa ba nong kersan baro na kimla ban ki poilut hangne. Don ki balaya kiu chelong don ru ki balaya up menta nadu mene ki laya thaj ki lele ki jaka hagi jaka te ka ne ka jinya kale ka ki jinya yang jongi mutane ka ka sembol ka dak ka jing songu yo blai ka du thau badon kat bat ka boys property bang ilayo ban khai ni so jing job te ka jing kublai ka bakrpang ka lai chaparo ki pajba jong ka makurat konstituensi ka bala penjob dan burom yo kanjit jongi bat kunju ro ya ka ya ki pajba jong randiko konstitusi ngila hapok kadesik jongi sarwas kasihil blok away ngila job boro arteli bar kajing dokumen kalau hadu kata-kata bang ai khublai rang ya ki pajba jong karani kor konstitusi ru kumju bat ki pajba jong kemakurat baro khoj bang ai khublai kerpang ru ya gitu ki paralok ki bam simla kersan yangi harai ki bala persang ban ki bala hakik por bladep ki la keren bengkan kho rong im sko ya ki ngi ai khublai lang ya ki ru na ka batajo ki ru nomor balai ba ka hakajing ka kam san pertai ki don ki badon laki jong ki political party ti ka de hok ban hare tang kawai kalong habang iyo ya kajing job de kajing kesan kajing iju kwaj ba ni ai khublai kelum lang ya ki baro bat ngenem bu unut ngenem ya thau ya no kata ka de kajing kuat dalam jongi te khublai sibun saya so parang go play dan kat dalam ni kom ka party ya ka mau la ai ni kajing job te ngesko parang khublai namta ki lokit kam ka party jo Kaparti hanya mau keluar ki balaya tris ram namta ki kaban penjob dan buram ki doktor ki singkon nga kaba kajing ai khublai ka bang kham khung san e kadai na kamta ki pajba jong ka dong thain jongi hanya mau keluar ki badai ke arp wajar arspa phungut ki ba ai kajing job dan buram namta ki kandidat jongi ibadai Dr. Ricky Jason Kon. But yes ngau ya kapapan pau ya kajing kublai namtai ba ardan ru nomor ngis kam dai kajing trai stom jong i ya kaba ila pedut ya for ya kapan wan ban ai mesim lam yingi hang ni hamo kerwat bangila ban yo mesim abang trai ya kani kakam but ngis ngau nomor kajing don kat ka jong blai na ka posh por ngi klam singoman thak wara pedeng ke jinsha kran bangin hakiwi pat ke parti bangin dei ki parti ke brang lung ke brang ret ke brang ki par ka parti do te tang ke nei khublai bun khublai si jarngu